Sasin pat kepada Muhammad al-Khublai fi barok perlok bi je ki jonga ki balong kinong support kinong kerjaan berat ba yo ne channel jongi te khadi kapor ngakwa ban wan ra spi ko we ki jing thu khana chapang ko we ki jing je la ne kamba ka ba phla ka jong blai ko bala je ka ri Nigeria te suap nya ya chaprang ye ne khana ngakarpat ye phil da bisngo dai sung bahasa la ye ni video bat kum juru bat subscribe yo ne channel jongi na ka bentai ki to ki perlok ki bom pat semla subscribe kenang banginang la ban penmi susu kum kini ki konten la ne ki video nakapor sa kapor nomor ngayo iba ki bopon ki perlok ba ki jongi ki baju setenap ban page ki video hamna channel jongi ki dei ki bom pat subscribe te to mentang nya sedang no ya kana kum balai pesan ngut ki Kristan ong bala penyang lain bat la pendam kho siu ya ki ringkat ki kiti ki bala te la khum hadin jongki da ka batip ba kane kala bandai ka takapor ka bakhat du jong ki jing im ki jongki hakane ka sla jong ka perthai bat lo ong bagi ta ki riuking atiar ki larisa bat ra ki atiar jongki sejrong na ka bentaban penyap no ita ki lai phosan ngut ki Kristan handrai la ong kendit ka ai ka ba kham phla ka ba omla ban ngai kala jia ha ta kapor ha ka ba omdon menu batip handrai kan san kalawan jia ha ka ta khlip man kum balai banai mensua ha po northern Nigeria la ong bakala don ka jing thu khana ka bolong thik kum ka jing thu khana ka ba don ka Bible bat kane ka dei ka jing jia ka bala jia sisa kum balai phosan ngut ki Kristan kila dei ban ya kendu ya ka ta jing yap na ka benta ka jingai ka jongki handrai ka ai ka ba oblei la le na ka benta jongki phin salong ka men sim bat ka do nut kane kam dei tang ta ka jing thu khana la ne ka jing phla jongki ni Kristan handrai kane ka long ka jing pensisa bau ju oblei la penkat ar liang ya ka tu riau ka basau udang yai le i kampa ki jong hadu ki sngi bat ki por ka benta kane ka jing jia la ong kala jia ka state kondana ka badon hapo ri Nigeria sisin hakawai ka step si sonde long ba kat ba ka sngi kadang pernai bat kadang tingsain pha hakapor khandai menje men step long ba pastor somewhere ringkat ki riu rang ba jong ka balang Grace Community Church kila ya lambat pelong ya ka prayer meeting lane ka jing ya seng duai lang ta long ba kila yo sngo ya ka sur sawa jong ki motorcycle lane ki thuk ba ki wan sakata jaka nadang idon hapo northern Nigeria ka don camping su thu kalong ba haba yo sngo ya ka jing wan jong ki motorcycle lane ki thuk ba ki wan persya sa ying mane kham tom le ki jaka ka ba ki Kristan ki long ki minority lane ki ba khendiat pa pada nut jong pi kan sedang bat kende nomor kini ki bro kim dei tang kita ki nong nya ba nrai ki dei ki ruking atiar ki ba target kham tam ya ki Kristan bat pastor somewhere long ba ulama teng ya kane asnam mensua hakaba kai yeng mane la ni ka palang ka jong u kalasya ban her thma hakine ki ruking atiar kat ba gidang don hapadang gajing seng lang haka sngi ublai bat haka ta sngi long ba kila do no hadu khat ar ngut ki dekhot jong ka balang handrai wala kata ru long ba kem sim la sange no ban penlong ya ka jing seng lang ba long ba pastor somewhere ula kan tai ba kata ka jing septing kan job ya ki kumta haba uli sngo ya kata ka jing sawa jong tai thuk kila nang kham jam bat kinang poi kham sajan ulas ngau thu sa ya ka ai ka ba kan sajia bat long ba kata jing khang ba jong jing mane kala pli kan san wang bat ka ba penjongut ki breu ki balaking atiar kila rong hang ta po jing mane ringkat ka jing hela bat set ki suloi jong ki sejrong kata ka jing senglang ka badon kumpan ri phongot ai ka ba kan thup ya ki khunlong bat ki khna kila hak bandam ngon hamadan ringkat ka jing septing bat kita kiruking atiar ki bala riam milade haki jan sipai ringkat kejing dai ka dur khmat jongki da ka jan ka bayong dok tau nong yelang jongki ubadon ni keren yang ka bajrong ringkat ki khmat ki ba pernai bala keren English melu mala ringkat ka ketin husa ulo ong barok yang ndrei lo ong ba omdon banut ban yang bat nang tau lo ong nengin siat no igani kami ik ka badon hau ni ulai ba khmat bat kata kami ik ba kerteng ka mama ro sang ta lo ong ba kala khnyu hadu ka ta hadu i kum ba ki kejat jongka kemla su bansan nang ta long ba khun ksiu jongka ubadang long tangkum usam lalut ubakar teng udewin ule rabat penyeng ya ka hada ka baburi ru ka ta jingting ka badon ha ka do nut ka jong u ki kemi ka badon ki khun ki badang rit long ba kila kedup ya ki bat dwai jar hala ka do nut khnang bagi khun ki jongki kinom yam nang ta long ba taw nong yalam jongki ula ya cha ka bentak ba khmat du jong ka ying mane bat ula kerdam de ki juti ki jong u hang ta hapo jong ka ying mane da ka ba ong ru bangi wan hang ne tang nak bentak wei ke daw bat kata ka long nomor bagi breu jong pi kila pen sa priang ki ki bom dei bat ki babakala sapang ka jingai bat ka niam ka jongi bat ba pila pen kala niam ki breu ka jongi sak ta ka jingai ka babakala ka jong pi
Bat habau lo sange long ba pastor somewhere ulayai suki jai sajan jong u. Bat keren dak sur ke bejam dak baong sar. Ide gi bru gi bakwa ya kejing ya im suk. Bat ngi klam le kanu ru henrei. Tang ban mane yo ble bat sakri ya ke im lang kasa lang. Nang ta long ba tau nong yalam jong kita ki le no ular khi dak bejam. Bat bakata kasur jong jing khi ke jong u kelapen kenyu lut ya baro. Ulah berngam bat ulah ong ru uble jong pa. Nang ta ulah bentiu pok madan jong kata kaying mane. Bat ulah ong sei uta uble jong pa. Balai minta umla ban pen im ya pa. Bat ka ei ka belajar nang ta la ong ba uta unong yalam. Ulah hukum ki beriu ki jong u. Ba ki pen ya khlat ki bangai ki badon hang ta pok kaying mane. Bat la ong ba ki la kenyat ya ki ken thei bat ki khunlong khna. Sakawe pat ka liang bat. Ya ki rang ba. Nadu ki bala sedang ki samla. Hadu ki bala teman. Sakawe pat ka liang. Nang ta uta unong yalam jong kile no la ong ya kita kirang ba baro. Pidon tangko we kalat menta ba pinjit. Da ka baya cerum senang kum utu khla bala tangan. Ba temu ban kendrop no yu kaskei. Bat nang ta raktin ke bejam ula ong. Ino no ya utu jisu jong pi. Pediang no ya kaniam Islam. Bat komju ru smai hau Allah te pin yo lai im. Bat lada pikin tai. Penyap no menta hang nehi. Bat barong ta kayung mane la ong ba kilas ngap jar. Ringkat kejing ring bat kejing penhiar mensim. Bat kejing kende ke dok not ke jong ki. Bat baro ikan thai la ong ba kilaya yam jar ha ta kapor. Namar ba kitip ba ki tengah ki khun. Bat ki pa jong ki. Kilia kendu ha kejing ke bakrau tam kum no minta kin sim ya karai. Lakin ino no jisu kin bot ya keniam Islam. Henrei ke ke ba apostol somewhere ula le la ong ba kalapen kendit ya baro. Long bawa pastor somewhere ulah pej persyak siki khmat jong utau nong yalam jong kile no bat ulah ong ngijet ya ujisu bat nang ta la ong ba baro kita ki rang ba ki badon hang ta pok jong yung mane kila ya penbot kita kentin ngijet ya ujisu nadu utau khna samla obadang don tang khat nyo snam kerta obakerteng udebit hadu utau teman obakerteng ujosab uba umla syuk banyak ba ada kelam pendon kam ya uding du nang ta uta orang ba ubadang sulong kum ukpa ha ka ba tengah ke jong u kadang bat kita ikun long ibadang syukha ha ka keti ke jong ka bat baro kita kilai pusan ngut ki rang ba kila so tenat ban jit ya ke jing yam ban ya ka ban len no ya ke jing ngai ke jong ki hau jisu nang ta la ong ba ta dur khmat ke jong uta u nong yalam kala kiu de ke jing dom bat ula ong yaki ka riu bit balai pia jit ya jing yap nak benta ka bom long ai ru em bat nang ta long ba ke hukum kita kirang ba baro bikin mi sapar na po jo ta kayung mane bat ikin thai kila hukum bikin sa hang ta po kayung mane ha ka ba kila ban yo i leng ba ke jing khangiet hatu pila pun mudur hadu kan no pin ngau ban yo i lau jong ukhun ne lau jong utanga bun sya ban patom hai ki riu trang snam bat ha ka ba phimla ban tip la phinang ya kendu ne em yu sin pat nang ta long bahadin jong kata kayung mane kita ki ruking atiar kila pha dam kho siu tang ha wei ulan ni kirang ba baro bat ban phai persya ru bat kata kayung mane kila te yi ki ti ki jong ki sadin dau telai uba uba nap ya ki sang ti jong ki bat yo pastor somewhere long ba kila pendam kho siu hamar pedeng jong uta ulan sekadiang ke jong u don u debit u balong usamla ubadang le skur bat sekamon ke jong u don wei uteman bakerteng u Johnson u breu u balai im na kajing dok kajing sitom bat na kajing sya pen sitom ben la komba nyo post nam ai bat nang talong ba tau nong yalam jong kile no la kren ben yo blai da ka ba ong yaki hatu pidon kino tai kentin ki bakhadu jwaba pen yakendu yo tau blai bom sisa jong pi hang talong ba apostol somewhere ula kemit ila jong ki khmat sebeneng ha ka ba ka sngiru ka syok persya ka khli ki jong u nomor kajing syet palat jong kasngi kasaep bat ke pum kila bit hakadur khmat ke jong u bat da kasur ke bajam bat ke ba syai ula duai ha ka ba baro kila banyo sngo ya u bat ula ongku khpa jungi ubah beneng ada long komon ke jong met to sim no yangi seladehi henrei la damedon da ka wei pat ka plan ngisan ya skam ke ba men paul ka jong ka bor u ei melong ha khmat jong kini ki breu bat nang ta long baro kita kirang ba kile duai don ki bala duai jar henrei don ki bala duai da ka bajam kila duai na mata ki bahiyang hasam jong ki bat kila duai ru na menta kita ki nong sun ki jong ki bala mut ban penyap no yaki bat kila duai ru na menta kari ki jong ki
nang ta long ba debit ubadang long tangkum nak samla ular violent that ya sam ka ba ar phulai ka ba ong utrai ulong onong ap lang dot jonga ngan om kerdu hang ta long ba ta ki ruking atiar kila sim yik sloi jongki mat ba uta unong yalam jongki ru ul ai kadak iki makin penyap no i ta kirang ba bro Henry kendit long ba ka kamba ka ba phla kala jia ta khlip mat ha ka ba kat ba kita ki ruking atiar kila ra i sloi ki jongki sun beneng kelas dang bandum bat kata ka yom long ba de kata ka yom terkhong ha northern Nigeria ka ba omdon lo ha sun beneng la kamba sitayo Henry kendit long ba kata jing dum kelas dang bantap ya kata jaka ha ka ba ul o berban ulawan bantap dut ya kata jaka baro tang ha po ndru posikan bat habau tau nong yalam jong kita kilit na ula kemit sejrong laong ba I kembau ula don kejing nar bos po jong bat hang ta laong ba kendit kelawan kela air ke bajur ke bawan kit lang ringkat ki pum bat kislading ke bala berat ha kelang sodong jong kata jaka hang ta laong ba kita kiruking atiar kilas dang bat pik seni setai bat ba kidur khamat kejung ki kilatap nomor kejing jur jong kela air bat ke pum ki bawan ha kata jaka nang ta laong ba uslap bajur ula hap ha kata kapor wat la kedai ke ayam ke ba om ju hap slap menu ru haswa ba onsa penyap ani onsa siat yap no ya kita Kristen bat kata ke jing hap slap kata ke sni long bak long ke bajur sisa haduk tata ha ke ba ompat ju hap uta uslap bajur kum hap ha kata ke sni bat barok kita kilai pausan ngut kirang ba long ba kila dam kho siu hang ta hapo madan ringkat uslap bajur bat ba kata ke madan ke badap daki pum menta kala long ke ba betut bat ke badap dak ke jesi sudah haka ba kita kiruking atiar laong ba kim lasu ban pej gi khmat ki jongki namar ka jingjur palat ka jong ta uslap Henry hang ta laong blas dang sekar yong ka bakrau ringkat kelili ka ba isir khai bat uperthat bajur uba ka jing sawah jong u kalong ka ba sir khai hadu kata ka bala pen kendit pen septing bat pen kyu ya kita kiruking atiar bat we ni kita kiruking atiar laong ba ula pertar ka ba jam hapren kata ka jing kerhu jong ka yong bat ulaong bos mide ban lek no nang ni namar ba jing long jong sun benang kolong ka bakham plah kata kasngi bat long ba utau nong yalam jong kita kiruking atiar ru la persyang ban yang scam hang wat apdeng jong utau slap bat ka ryong Henry ka jing sep ting kala pau hi khmat ki jong namar ba ulong breu ba song ba sa bat ba yem ka ni jaka bat utip bahai ki baro sepang ka jing long jong ka mariang bat ka sun benang bat kata ka ryong ka bawan ringkat ba utau slap ba jur bla penlong kum ki wa ki lum ki them baro bat utau telai ubelah te bat khum yaki kiti jogi Kristen ulah sedang ban keluj bat namar ka jing jur ka jong uslap ka jing dum bat ka jing jur jong ka ryong long ba kimla ban yu I kham jingai nang ta long ba sa upria bat ka yor ba ka jing he jong u ka long kat ki ball tenis kila hap na beneng ha kata jaka bat hang ta long ba ta kiruking atiar kila sedang ban ken riak sini satai ban yadai la de na ka jing sa shot ha ta upria bat we ni kita kiruking atiar badang kham samla long ba ulah perta ringkat ha kasur ke jing sengau septing ulah ong kane kadai ka kamba ka jong ublai bat bangi dei ban phat no na kane ka jaka Henry long ba utau nong yalam juki ulah persyang ban hukum yuki bakin empat na kata ka jaka penban long bakim sengap su yu bat bakila mare sekita gi tuk jongki bat phat yap no na kata ka jaka nomar ba ki sengau makane ka long kum kata ka jing pencitom ka jong ublai ka ba ulah penhap na beneng ha pedeng kata ka jing ya kelumar bat uslap ubajur ringkat uperthat ubak kerhu ka jing sep ting kelangat ha ka nut jong kita kiruking atiar nang ta laong ba jing jia ka ba pela kala jia kata kapor ha ka ba ikti jong kita kirang ba borok ki belate lakum dau ta utelai long ba kila kelut hi suki bat kila light na kata ka jing khum jong kita kiruking atiar ha ngim la bat ong la ka dei na ka jing jur palat ka jong slap ni ka dei ka kam ka ba pela jong blai ha ka ba kini ki telai kila light hi na khti jong kini ki Kristen balong badai pastor Samuel uba lasutu ningkong ya kata ke barok ke belajar hapo jong ta slap ubajur bat ubas ngutu bat yo iru ba kita kiruking atiar kilaphat no na kata jaka bat haba ulah law ta utelai na kti ke jong ul ong ba ulah ya rap ya ki bat ulah pasiao haman la iwei pe barok da ka ba ong ba ublei ulah thau yi klimti bangin la im ta barok kita ki live pesan ngut kirang ba ke beladam kho siu hang ta hapo kamadan kebala kala longkum kata ke kti kila light nak kata jing khum jing te kiti ki jong ki baro bat kata ka ryong la ong baka long sya kata ka ryong ka banjur hadu kata ta ha ka ba jumla banyu I wei pat andrai kala long pat de kum kata ka ryong ka bal ai ki ka jing yada bakin yo light im na kita ki ruking atiar bat wei ni kita kirang ba obala teman ba oba kerteng Johnson
walah pedang kata karta ka ba ulah teman bah duk tata hendrai kata kapor laong ba ulah yang joj ba ulah yaj kum ubriu badang samla nang ta laong ba debit ulah rap yang tagi riu teman makin yaj pedang kata kejesi nang ta laong ba baro kila yaj nang ta pedang kejing dom bat kejing jur kejong uslap bat ke eryong ki kan thai bat ki khlung ki na ki badon hapo jong kata yung mane ki ba pet nang kita kejing khang yen laong ba kimla ban yu ai ya ka ai ka belajar sabar namar kejing dom bat kejing jur kejong utau slap bat ke eryong hendrai ki suai ap ang ta ringkat kejing duai klem da tip la kita ki breu ki jong ki gidang iem ne ki layam nang ta laong kum kar ngai pedang utau slap bat ke eryong kita ki lai pusan ngut ki rang ba kilawan ban pau ha kejing khang jong kata kejing mane ringkat kejing bit keti bat kejing telot hendrai kum ki breu ki ba im bat baro na ki kilayo ban kendu pat ye ki ba hing hasam bat ki ba ik ki ba thon ki jong ki bat ki tengah jong ki long ba ki la kedup ik lagi jong ki tengah namar ba ki perkhat ki la du ye ki si junom ki khunlong ki khna long ba ki la yam na kejing keman ha ba ki yo i ye ki kapa jong ki ba ki lawan phai biang bat ki la kedup ik ye ki hendrai long ba ka mama ros kala dam khrup hi kho siu ban ai ngu yo ble na ka bentau khun siu jong ka u debit hendrai ka ni khana kam sum lakut no hangta kata ke eryong ringkat uslap wajur long ba kala ne sakom ba sau phulai minit ai bat haba uslap ularang bat ke eryong kala senge kensan ka sengiru kala sit hangta bat kane ke jingjia long ba kala pengai ki babon kita ki bom ngai ki badon hakata ka jaga namar bakilio i kamba ka ba phala ka jong ublai bat ka ba phala long ba kata ka jingki ka jong kata ka eryong bat uslap wajur kala jia tang hata po jong kata ka senong ha ka ba ka jing he jong ka kalong tang ka balai square kilometer sau dong jong kata ka ying mane bat kumbasan mai nang ta na po jong ka ying mane long ba ka khandau ka rengkhang bat om don ka jing hap slap la ne ka jing ki eryong ha kata ka jaga bat laong ba kita ki nong song senong ki batre ki lengkha jing ki kumba kat tu ka ne kilometer na kata ka senong kiloyo i kata kajing dum lo ob kajing hap slap ha kata ka senong hendrei ha ka jaka ka ba maki ki don laong ba wat tang si drop ru om sum la jaw slap nang ta laong ba kata khana jong kata kamba kala sa priang ha ka leng ki jaka jong kata ka thain la ka long ha ki riungai muslim ki kristan la ne ha ki wei ru ki riungai bat man la wei po wei ubriu laong ba ki laya khana sepang kata ka jing jia ka bla jia ha po ka Grace Community Church wat don ka tu ka ne kinong yalam jong kiniam muslim ru kil ong ba ublei jong hi kristan olapan pau i ko bor jong u ha ka tu ko sengi tena bata ka ni ko por ngapin kut no suang ne hendrai la pikwa e nga bangan dang continue yu ka ne ka khana sobha sa tho i comment jong phi ha po ki comment section tan hadu bing de siam pat ha ko wei ko por ko ble si bon ni phi pro